Hadin ke jingle akum unong samaria wabha da wei khun riu spa chong ka wei kalong yeng ban kner ki ti jerap si pai ba chong ka nong kram consensi kat ba ki nong bot ki jong u ki leit ben rung se ki tung kong yeng da ka ba ong artat habalai rap dai ban perkhat lam na ka ban ta ka vun unong ilam ka voice of the people party la ther teng e ha ka jelang ka ba long hash nong smet habakren ha ka jilang pai ba ka ba long hash nong smet Bah Ardent milar ba se moy uloang ba ki pai ba ka nong kram hi bro ka wei ki don kam ka jingpynshai no teu samla ba hatu ka dei ka jingrap sngewbha ni ka dei ka jingpersang ban thied ya ka bot nak ban ta ka election Tatu ni por ngala sngewbha don tau khun samla ruspa jigi briu Ubalawan sini ka constituency nongkram bani thu iki pai ba jong nongkram constituency Baudei naga ying ka bit ka biang Baudei naga ying ka ruspa Bau bleu la terku ya u bani ki kimeki pa ju bagino ka ruspa bani ya snowru la rangam bakala buang bau kwa ban le bha ban le isnei ki pai ba nama bau bleu la terku ya ka ying ka sem ka jonga Namar kata ulas jang ban ai ki jing ai sngewbha sikipat ba namar bau bleu la terku ya ka yeng ka sem ka junga kata ka dei ka bangayo snow Hendrai mentapat nga sedang banyo snowpat na kita ki nong alam na kita ki nong alam kibong kibastang ban lit rungin pat kibong habalai rap ubro te pihak kersian ong kumram ta habalai rap ubro te hap kersian ong Tema suku aban keligen hang ni kapor mo habasit habasai nau tau khun he spa jong kata kalong yeng ko atip pen kata ka jing ai subha jong phi kadai sisa ka jing ai subha na kadai ka jing on phi buat na dalam na upai ba ko aban tip nomor badan kita kini dar ki ong ba phi ban kersian haba ki pai ba ki sim ba di ka jing ai subha ta ma dalam na Apa pai ba ong ba subha tali sim kumno pat penbuat pada ki wena dien bonong pila sim tahap perkhat ong kemudian kata ngatarai kani kala bendai ke jingkeli yang tau samla ruspa tabahi pun ai jiwa pergi kot kubur mo bani tip lut boro dah bani jing ai subha na bani nam takabut dah dai nam dai na ko tip dah ada ngate ko tip sia ki ko tip nem ngate ko tip Namar ba utau nong arwong ai sngewbha utau buput nadin pu ong haperkhate habya sai pi ma ten reite kumnom penkulmar yu pat ba te namar kata kadau nganga snow kalong ka badan kam yangi bangin snow tu ngi lai chiki pai ba banwan ra ya ga jingkala